Nakajing penbena Menteri Rangba ke Jelau Konrad Kiesangma ban nadu benai nai wing ke Sarkar Jelakan Siu Hino ya ketulap kinong tray jong ki District Council lala ban sakhi ya ke jingmi syakmat ki kenhon ban penpau ke jing persya halor kene ke rai. Da ke jing sngau kia halor kene kalapen long ru yo MDC ke Laban Mau Prem Constituency uba Ricky Shulai ban ong ba ke jing tpu ke Sarkar kan keta ya ki District Council bat kum ke Council ke dei ban yeng persya. Haba penpau ya kene syakilat pathai kubor ha kenok pai segi joka arpu kandai tarik nailar arajar pesan ubat Ricky Shulai ulaong baka Sarkar ke don ke hok ban ai jingirap ya ki District Council haba ki mat ya ke jing Henry ban siwi ke tulap te ke long ke ba kat kum ka jing smotho jonga ka jing kren jong uchi minister uang baladu November chitrik insiu salary be no kala Sarkar te ide jing thut ide ita ke tingi ko ban shai te selong besutanat bala kaliang jong LO i batitos i la chimkia but shen dalawan pai i chief minister in let's say deputy chief minister in Senate delegation berkendu begin yo pure clarification base akane but ngim don kamen kuslai beri kadang-kadang di tak committee perform ka shong hakit council bakin pediang ne min pediang ka te kada kom jing so thu jonga te ka grand ni te ka Sarkar kala ban yarap rim ong bat da kata ketin ka ba situlop no maki lo ka strik nombar ti ide tai jing thut te habang layo ban tho kumtu hapo ka message yalo ti me iru da chim kya bat boro ki member la kaliang persya ni da ong begini ya kundu shet ladap kundu ni layo appointment bat ka government in yo clarification to in second shy pat shafi ngal ju ki program ru badan ladan ki rurang ba ki ba bat moy ka kadan ka ba dehi haka kam san perthei kila keren shy bangim ko ya ka dual power ki ko ana bandan be tanggawi ka power tidak pipet menta saka jinglet yung ka government jungiru da ka bamburom bi ka dis council te penibit ba da ka longsa kumne da ngim yaki myakun ngamar wing ong iping numla ngamban si yaladi ngas mo bala shay leran jubak kumno ki nong ke penjob ya kan te hangahi ngas mo ba labun ki move ban pendu pendam no ke council te da gadu kadam ke council ngigum ka jadi benriu ki deban kemau ba sisin hi bam dan chu ke council lakut mdan chu ke bersnong ke sengkete sek samla mono banya dayangi kumile hapo sor kamtam kum halaban da kawan no da kawat member election timut naikkan chu ikin temun ngila sai don kam kot selangi hablit kalapat bari da kawat member election te ngitre nginum la ban job bari tang apro 100% kinong thebut ki bari ki try jela ki ba hab apo ka jing mo konsulsi jong ka laban kalau ka jing ka ba khrau kin jing sha ka Sarkar ka ban eat yangi di ka dei ban ai ka bor ka kerdan khanan bangin yada bari ngidan hang ne ban yada ka council ha kadan be ka jing duna ha jing long brief ka bun ki jing duna andre ban ong ban pendu no da ka bayurat kumner kom te kalong ke basosi kum kane ka jingja ka bamantas ngiru da ka khot nginya kren round table ngat hayla man solve ka problem at the end of the day it's a political will if it is namanta ka jingbane if it is namanta ban pendu pendamru te ka kta bhashibun yanga kumu MDC bala sha ajit bari hanga hinga skoba kadang yat kisni ikumba ka council kanang tulot bor Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya